ha ki them jong ka thaiñ 12 shnong, ha ki kyndong jong ka thaiñ Sohra, ka don kawei ka shnong kaba bun na phi phim pat tip. Kata ka dei ka shnong Mawmang. Ka shnong Mawmang ka dei kawei na ki shnong kaba la rim tam ha ka thaiñ 12 shnong, ha kaba la kynmaw tympang ïa ka history jong ka, namar wat ka syiem jong ka Hima Sohra ka la shong shnong shuwa hangne hashwa ba kan poi ban leit shong shnong sha Sohra. Ha kine ki khyndiat sngi, kane ka shnong lane ka raid Mawmang ka la sdang ban paw pyrthei hadien ka jingkhlad noh jong u Paiem Freeman Singh Syiem. Namar katkum ka riti ka dustur jong ka Hima Sohra, ka dei kane ka raid kaba bat ïa ka niam im jong ka Hima Sohra. Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te paralok, nga don mynta ha kane ka jaka, nga don ha kane ka lynti, ha kaba na ka liang ka jong nga nga kwah ban leit shapoh ka shnong Mawmang. Te kumba phi la ïohi ha ka video kaba la dep, ha kaba na ka liang ka jong nga nga la ïoh ban kren lyngba ka phone ïa u sordar jong ka raid Mawmang uba la batai shaphang ka rukom jied syiem hapoh ka Hima Sohra. Te na ka liang ka jong nga nga kwah ban ïoh ban da leit ïakynduh markhmat, ban da ïoh ban ïa leit ïakren markhmat ïa u sordar bad ki riew rangbah kiba don ha kata ka shnong, ban tip kham bniah ha ka rukom thung syiem lane ha ka rukom jied syiem hapoh ka Hima Sohra. Namar kumba phi la tip ba ha ka Hima Sohra mynta ka, naduh ka jingkhlad noh lane ka jingkhlad noh jong u Paiem Freeman Singh Syiem, te ka Hima Sohra kam don syiem shuh, bad phi la ïohi kiba bun ki mih ki jyrwit jyrwat ha kane ka bynta. Te na kata ka daw, jong kata ka daw nga hiar sha kata ka shnong ban ïa wad kane kita ki daw, ban ïa tip, ban tip ïa ki jingshisha lyngba ki riew rangbah na kata ka shnong. Haba leit sha katei ka shnong, la shem shisha ïa ki dak ki shin kiba dang sah haduh mynta ha kaba ïadei bad ka jingleit shong leit sah ka Syiem Sohra ha katei ka shnong. Ki nongshong shnong jong ka raid Mawmang ki dang ithuh naduh ka nongrim ïing jong ka Syiem Sohra ha ka por ba ka shong ka sah ha katei ka raid, ka krem maw kaba la pynrieh ïa ka ha ka por ba la beh pynïap da ki nongshun, ka jaka kñia jaka khriam kiba ka Syiem Sohra ka leh ha ka por ba ka shong ka sah ha katei ka raid. Haba ïakren bad ki riew rangbah jong kane ka shnong lane ka raid, ki la ïathuh ba ïa ka niam im la seng la buh da ka Syiem Sohra ha ka por ba ka shong ka sah ha kane ka shnong, ba la aiti ha ka raid Mawmang ban bat bat khmih ïa ka niam im jong ka Hima Sohra. To khublei shibun sordar na ka bynta ka por ka jong phi, te ngi la ïa wan khnang sha kane ka shnong, hangne shapoh shnong Mawmang. Namar hadien ba ngi la ïoh ban ïakren kumto bad phi lyngba ka phone mo. Te long ngi la ïakren, phi la batai shaphang ka, ha kano ka rukom kaba ïadei bad ka rukom ka jingïaid jong kane ka rukom jingjied syiem, ka jingthung syiem hapoh ka Hima Sohra. Te to, te la ïakynduh kumne markhmat, nga tharai phi hap ban batai ban kren katto katne. To. Te shuwa ba ngan kren, te nga ai khublei ïa phi ruh ïa ka jingpynlait por ka jong phi ban wan wad jingtip haba ïadei bad kane ka phang. Ka phang kaba nga la dep kren lyngba ka phone ha kine ki sngi, ha kine ki taïew kiba la dep. Te haba ïadei bad kane ka jingthung syiem hapoh Hima Sohra, te nga sngewthuh shai ba ngi la seng riti bad la buh riti. Bad ngi don ka riti, bad haba ka don ka riti ngi ïa bat ïa ka riti. Ha kane ka jingjied syiem ha ka 3 tarik, kumba la kren ha phone, te ngi sngewthuh ba kam pat long kaba ïaid beit. Te phi lah ban shu batai khyndiat haba ïadei bad kata ka niam im bad ka niam ïap? Hooid, nga lah ban batai. Te haba ïadei bad kane ka niam im bad ka niam ïap, te ka bynta hi ka long kumne. Ka Raid Mawshuit ka bat ïa ka bynta jong ka niam ïap. Te ka bynta jong ka niam ïap ka dei ban pyndep, ban pynkhuid ïa kita ki bynta. Te u Mawmang pat u dei ka bynta jong ka niam im. Te ka bynta ka jong u niam im ka dei un peit un khmih ïa kino kino ki jingdonkam hapoh ka Hima Sohra. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sha kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te paralok, nga don mynta hapoh ka shnong Mawmang, ha kaba hadien ba nga la ïoh ban ïakren bad u sordar ka Raid Mawmang lyngba ka phone, ha kaba ïadei bad ka rukom jied syiem hapoh ka Hima Sohra. Na ka liang ka jong nga, nga kwah ban ïoh jingtip shuh kham bniah Halor kane ka bynta, na kata ka daw nga la hiar hi da lade mynta shane shapoh ka shnong Mawmang. Te mynta ka sngi nga don bad ine i rangbah, ha kaba ngin ïoh ban ïakren kham bniah, ïoh ka jingshai ka jingsngewthuh kham bniah na i katkum ka jingtip kaba ngin ïoh pat lyngba ka jong i. Te khublei shibun rangbah na ka bynta ka por ka jong phi ba phi la kloi ban ïakren bad ngi mo, ban ïoh jingshai ban sngewthuh halor kane ka bynta kaba ïadei bad ka rukom thung syiem lane ka rukom jied syiem hapoh ka hima Sohra. Te to nyngkong nga kwah ban ïoh jingtip shuwa kaba ïadei bad kane ka rukom thung syiem lane ka rukom jied syiem hapoh ka hima Sohra ha ki por kiba mynshuwa. To khublei shibun bah na ka bynta ka jingkloi jong phi ban wan wad jingtip na ka bynta kita kiei kiei. Te nga ruh katkum ka jingïathuh pateng khana ka mynshuwa mo. Ka rukom jied syiem ha hima Sohra mynshuwa. Ki ong jied shuwa na ka kur, na ka kur syiem bad kata ka dei na ka kpoh jong kito kiba dei hok ban shim ïa ka khet syiem, ban synshar ïa ka hima. Kim ju jied na kiwei kiwei pat kiba dei ki syiem hi tangba ki bym dei na ka kpoh jong kato ka jait. Te haba ki la dep jied kumta ki ïa beit ba ki ïa jied kein na ka kur syiem. Na ka kur syiem ki ïa lang hi shi kur shi kpoh. Ki ong ki ïa jied ïano ki ibit ïano ki dei ban sei ïa uta u syiem uban synshar ïa ka hima na ka kpoh jong ki. Khnang ba un long uba bit ba biang bad uba kynsai na kiba kynsai tam ban ym mih kino kino ki jingkajia majia ka jingïakormar hapoh ka kur ka jait hapoh ka kpoh bad ha ka synshar khadar ruh. Ki jied ha kata ka rukom. Te haba ki la dep jied kumta na ka kur ki pyntip ki ïathuh ïa ngi ka Raid Mawmang kaba dei ka niam im ban leh ïa ka kyrkhu kyrdoh ïa ka duwai phirat ïa ka pynsan pynkhie khnang ba u syiem un shait un khlaiñ ryngkat ka kur ka jait ka pyrsa jong u ba kin bha kin miat ter shi ter ha ka synshar khadar bad ha ka man briew man briew. Te to shu buh mynta mo. Shu buh mynta ka don pat ka jingïakynduh syiem na ka liang kito ki shi kur ki shi kpoh. Mo, ka don ka jingïakynduh ha ka liang jong ki. Te phi ïaleh kumno na ka liang jong phi u Raid Mawmang? Te haba ki don ar ngut, lai ngut, saw ngut buh shibun ki syiem. Te kam ta ym lah ban pdiang ïa baroh kiba kwah ban long syiem. Ki jied beit thik na kito ki kpoh kiba hiar pateng kein. Shu buh mynta lada ong syiem lane mano mano mo na kawei ka bym dei kpoh kiba don shi kpoh ar kpoh lai kpoh. Ne jied beit na kato kaba hiar pateng ter shi ter ban shim ïa ka jinglong syiem. Ym ju jied kormar. Ki bym jied kormar kiba dei na ka ar ka lai ka saw kpoh kata ka mut ym pdiang la shah weng lypa. Wat na ka kur ruh kim ju pdiang hi. Na ka Raid Mawmang ruh ym pdiang ïa kita ki bym mynjur ka kur. Te lada don pat mynta shu buh ar ngut lane lai ngut kiba na kajuh ka kpoh mo kiba dei ban ïoh long syiem. Ka dang don shuh ka bynta kaba na ka liang jong phi ka Raid phi leh lane phi ïaleh ha kano ka rukom? Lada don kum kita shi para trai mo. Shi para trai lada ki ïa kwah lang. Lada na kato ka kpoh jong ka syiem kam kim lah ban pynhun ïa baroh arliang. Te ki duwai ki shim shuwa ka duwai ka phirat ka khan ka kheiñ katkum ka juk mynshuwa. Ki peit briew peit Blei. Uba nyngkong ne uba ar ban jied ban pynskhem. Te haba la kup la kheiñ la pdiang ka khan ka kheiñ ïa ita ka mut ita iwei ruh ym ju don shuh ka ïaleh pyrshah. Te la shu hun beit katkum kaba beit ka peit ka khan ka kheiñ. Te ha kaba ïadei pat bad ka juk kaba mynta mo. Kaei ka rukom kaba dei ban ïaid ha kaba ïadei bad kane ka rukom thung syiem ne ka rukom jied syiem ha kane ka juk kaba mynta pat? To. Ngan ïaid biang khyndiat mo. To. Wat lada kita, wat lada hapdeng ka jingkup ka khan ka kheiñ. Te ita iwei ka mut im pdiang ïa ka khan ka kup, ïa ka khan ka shad, ïa ka peit briew peit Blei. Te ka mut hap ïaleh. Hap ïaleh. Wat lada kum ma khana ka khan ka kheiñ ka duwai Blei hap ïaleh namar ba im hun. Te ym dei ban pynskhem katkum ka bor jingkwah jong Ka Raid Mawmang jong ka Syiem. Lei kin hap ïaleh. Kin hap ïaleh election, electoral. Te to ha kaba ïadei bad kane ka namar kumba long mynta pat ngi ïohi ba naduh ba la ka ri India ka la ïoh ïa ka jong ka jingsynshar mo. Ka la don ka District Council, ka la mih hapoh ka Sixth Schedule, ka la mih ka District Council ban bat ïa kata ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur ka ban bat ïa kata ka synshar ka khadar tynrai jong u Khasi kumba la leh naduh ki por ki mynshuwa. Kaei ka bynta kaba na ka liang u Raid Mawmang u hap ban leh shuh mynta? Phi pynskhem noh tang shu mar ïa jied ka kur ne phi hap ban ap ïa ka jingpynshisha da ka District Council ne ban ïoh pynskhem kumno ïa u, ne ban ïoh pynpura ïa u Syiem? Ïa kata ki ïathuh khana ki sordar mo, ki sordar ki riew tymmen mynshuwa. Ki ong hadien ba wan kane ka District Council, ki pdiang sngewbha bad ki kmen. Namar ki ong hana ba ka District Council kaba bat ïa ka riti dustur, ïa ka synshar khadar bad ka niam ka rukom. Te ka jingpynskhem da wan kane ka District Council. Ym pynskhem na ha shuwa. Ha shuwa. Ym pynskhem ha shuwa. Ym pynskhem na. Ka mut ki pynskhem ki kyrpad kyrphun ha ki kyrpad. Ki pynpura. Ki pynpura. Ki pynpura hadien ba la ïoh ka jingpynskhem ka bor na ka EC jong ka District Council. Kata ka mut lada shong EC mano mano ruh, kano kano, kino kino ruh, ngin hap ban pynskhem. Hap ban pynskhem ïa kaba. Hadien ba ki la pynshisha nangta na District Council. Te to khublei shibun na ka bynta ka por jong phi, te shuwa ban ïa pynkut nga sngew kum ban ïoh shuh kaei kaei kaba phi sngew kum ban pynsngew sha ki paidbah mo. Kano kano ka shaphang kaba ïadei bad kane ka jingjied syiem ka jingthung syiem hapoh ka Hima Sohra, kaba ïadei bad ka jingbat jong ka niam, ka jingbat jong ka Raid Mawmang ïa ka niam im mo. Phi lah ban pynsngew shuh kiei kiei kiba phi don ha ka jingmut jong phi. Ïa kata ka bynta te nga sngew ban ong. Baroh kiba shim ïa kano kano ka kam ka bynta ha ka niam. Ka niam ïing lane ka niam kul lane ka niam shnong, ka niam syiem. Ki dei ban sngewthuh kein kaei ka kyrdan ki bat. Bad ïa ka kyrdan jong kiwei ngim ju dei ban shim ei. Ka dei. Namar lada shu buh ka kur Dohling lane ka kur ma phi uei sha. Nga jait Diengdoh. Ma phi jait Diengdoh. Lada ma phi jait Diengdoh, phin ong ma nga nga dei u jait, ma nga nga dei u nong Mawmang, u ban leh ïa kata ka niam. Ym dei ban leh. Te hap leh beit katkum ka dei hok kein. Lada hima lane syiem lane hapoh kano kano ka bynta khnang ban wad ïa ka jingbha bad ka jingshisha ha ka synshar khadar bad ka imlang sahlang. Te wat nangne shakhmat nga mut ban ong ba baroh khamtam kito kiba bat ha ka bor synshar. Kin don beit kata ka jingthmu kaba bha bad kaba hok bad kaba janai. Namar shisien ba la synshar, la bat ha ka bor kan long kaba ryntih bad kaba sngewbha sngewtynnat ki khun ki rayot jong ka hima, jong ka shnong bad ha kino kino ki bynta kiba ki bat ïa ka bor synshar. Namar ban shu synshar, ban shu bat, ban shu leh hi sngew kumban ong kiba rit baria, kiba bat riti dustur, kiba bat synshar tynrai, kata ka mut ka la ïap lypa bad ka la duh ka la dam. Shisien ba la dam ka riti dustur ka synshar tynrai, ka mut ka jaitbynriew nga sngew ban ong ka shong beit tang ha kiba don bor, bad kiba don spah, bad kiba bun kynhun. Te kiba duna nangta te ka mut ki la shu shong sharud, ki la duh jingkyrmen. Hynrei nga kyrpad mynta, nga pynshai ïa baroh kiba peit ha kane mo. To ïa synshar naduh ki synshar shnong, haduh ki MLA, ki sordar, minister, ter ter, naduh ïa jingsynshar iba rit duh haduh iba jrong duh haduh iba hatem. To ïa ba kin synshar kein da ka jingbha naduh ka mynsiem haduh ka kam, khnang ba ma ki ruh kin hok, ma ki ruh kin beit kin biang bad paidbah ruh un suk un kmen. Hangta kein ka kyrkhu jong u briew bad ka kyrkhu jong U Blei kin ïaid ryngkat ryngkat bad kan suk ka synshar ka khadar ha ino ino i bynta kiba ki nongshim bynta kin nongbat ïa ka synshar ka mut kin hun kein ba ka jingtrei jong ki ka long kaba shisha bad ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingshaniah. Tang kata hi. Adon bad no. Te to khublei shibun na ka bynta ka por jong phi ba phi la ïa kren bad ngi mo. Khnang ba na ka liang jong ki paidbah kiba peit ïa kane ka video, kane ka channel, phi ïoh jingshai. Haba ïadei kane ka rukom thung syiem, ka rukom jied syiem hapoh ka Hima Sohra. To khublei. To khublei shibun. Nang ïa shait nang khlaiñ phi. To phi ruh.